Halo guys, kembali baru ki pralog ki bape iya kene ka video. Hagene ka video ngini page Kumno ban upload iya ka video na po youtube-studio.com full tutorial ban setup iya ka video ka bangi mud ban public. Ya baru ki banta kat kumba pi na du ka thumbnail kene ka dacha ka video ka bayar rap ngi ban setup iya ka video hachwa ban public hapo ka YouTube channel jongi. Ban le iya kene ka step tongin open iya ka YouTube application 4 bang ila daban pe iya ka video kumno ban upload na po browser full tutorial bar hakene pat ngini pe kumno ban upload na po ga YouTube ban setup na ga studio iya baru kibanta completely hagalante ga baya dai bat ka YouTube rule bat ka balong self da po ka YouTube channel jongi ngan pen e feeling ba ka screen recording bangan upload ya ka video da ka banga pendon kam ya ka YouTube bat ban setup ya ka video leng ba ka YouTube studio. Guys, lele kita tongin upload ya ke video dah kabang klik plus icon bat ban select ya ke video kabang mood ban public apo ke YouTube channel jonge. Hadin bangi ladap select ya ke video kabang mood ban public hang ne ka rule ayangi ban ay ke kartang jong ke video ka description bat ka visibility ka audience ka location ka playlist ka altered content ka short remix bat ka ad page promotion bat ringkat ka comment button. Hachwa bangin public ya ka video jongi tongin upload chua ya ka daga bangi klik ha ka visibility bar select only state kenang bang yo ban set up chua ya ka video hadin bang ila daban set up ya ka video ngin sa public paton klik na ka section upload temtang ila daban upload ya ka video hang ne pil ya ka por ba ka video kalayat ringkat ka upload section compare la dangim la ban ap hadu bala daban upload ya ka video ru ngila ban edit ringkat ya ka video kat badang pending ka upload tongin open ya ka YouTube studio hang ne ngila ban update ban set up ya ka to ka video ka badang pending ya ka upload section guys hang ne ngakwa ban pensai ya phi ba ka YouTube channel ka don kam bhayangi ban sna bat ban kamai pisa kham tam bangin yo khendiet income da ka bangi namar ngis ngatho ban upload ya ka video hapo YouTube kam dai free ka don ka banta ban yo nong nagra ka daw guys phiru sachna ya ka YouTube channel jong phe kam pha la da ka YouTube channel jong phe ka dai ka music video ka traveler bat ka vlog lane ka kiming channel bat ka technical ru share lam bangaru ngan subscribe lang ya ka YouTube channel jong phe ki pralok ki bom don YouTube channel ru ngapa ay ka por jong pi ar like second ban subscribe ya ka channel bat ban like ya ka video guys ngam ong bang ada professional technical na mataga YouTube hunre nga ong ba lada phis ngau ba ka don ka jing mentoy habang ipe ya ka video ta ay ya ka por jong pi ban like ban subscribe ya ka video kabasi shahe lada phis ngau pat ba ka video kam dai ka ba ya rap ya pi sa dislike no ya ka video lele ya ka ta ha ka ne ka section apo ka YouTube studio select na ka option content hapo ka content section tongin klik na ka option view all ban page ya video ban show ka video ka badang pending bat ngin set up no hang ne mentang ila poi sa ka video ka badang pending ya ka upload tongin select na ka video ban update ban set up ya ka full completely hachwa bangin public ya ka video hapo ka YouTube channel jongi na mentang ki subscriber jongi taban update lene ban edit ya ka video tong klik ka pencil icon hapo ka pencil icon ka don ka benta ban set up ya ka video ning kong hi tongin upload ya ka thumbnail guys la don na pedang jong phi ki bom pat tip kumno ban sna YouTube thumbnail ka don ka video ka bayar ap yang ban sna ya ka simple thumbnail da ka ba pisa hapo ka description jong ni video ngala dap upload ya ka link ka ba batai na ka benta ban create YouTube thumbnail ban set YouTube thumbnail Tahakan ka step ban upload ya ka YouTube thumbnail klik na ka pencil icon bat sa klik custom thumbnail hang na ngilalap ya ka video thumbnail pe hang na pi ba ka video thumbnail ngala dap edit nam ta ka video ngan select no menta ha ka option hadin nang ta tongin klik na ka option done hang na pilalap na padang du done hang na menta ngila dap ban ad ya ka YouTube thumbnail nam ta ka video ka bawan pat ka dai ka video title hang ne ngi haban tho ya ka kartang jong ka video ba ki brew kila ban search po YouTube ya ka kartang jong ka video bat ka video kan pau hapadang ba ki nong pe ki yo ban pe ya ka bat ka bas ngau don jing mutru ba ya ka no ka video ka bangi upload ngi happy ban tho ya ka kartang na banta ka ta ka video ka bangi upload po YouTube
Tegas hangne mentang ila I ya live proof bangalada ban ai kertang ya kau video jonga bat hangne kepadang pending kedai ka audio namar bangadang dep upload kene video kampat publik henre tong skip shwai ya kene ka visibility ngin klik bat red up shwai ya ka audience selak na ka audience bat hangne la recommend artli ki bentang kenang ban smart ngan batai pi hangne bala dapi upload ya ki video na ka benta ki kartun lene ya ki benta ki ba hapoh kat pras nem khila ban selak yes is make for kid mangapat nga upload ya ki video na ka benta ki ba kat pras nem sanang ban nga selak not is made for kid nga klik back hadin na ka benta ban poi sa ka website ka step ban set up ya gane ga video kata gadai ka description ka saswa bangin art ya ka description tongin copy ya ka kertang jong gane ka video barhane ngan pen ep tongin page ya ka video ka bangaladap upload po YouTube mentang ala po sa po YouTube hana ngan select ya ka video bangaladap upload po YouTube kanang mapen I ka description ban syak ya ka description jong ka video ngiklik na ka more section hang ne pilalap ya ka description jong ka video ka pamut ba ka ne ka jingtho la na ka description ka dai na ka penta ka ne ka video ha ka video ngala bata shai hang ne ya ka description ba namanta ka ne ka video ka dai kumta bat ka video ka dai no copyright bat ha ka video la shna la edit kumta ka ne ka description ka dai ka ba pila ban at free kat ba pimon na benta ka ne video sebata share ki subscriber na benta ka ne video da ka ba pitaj hapoh ka description tementangan lek biang cha YouTube studio app mentang ala poi sapo ka YouTube studio app ngan selak ha ka description ban ngan page ka kertang jong ne ka video ngan lek biang sapo kene ka YouTube video baladap upload nga copy ya kene ka description ka bangaladap upload bat nga page biang ha kene ka video ka bangatang upload tementang aladap ban ad ya ka description na bentagan ne ka video nga klik back hadin mapirus ad ya ka description da ka ba page ya ka nuksa kumno nga ad ya ka description ha ka web ka video follow ya kene ka step ban ad ya ka description na benta ka video ka ba upload kababut pat kedai ka playlist selak na ka playlist hang ne sa shows ye ka playlist ka ba pikwa aban ai na ka benta ka video jong pi nga klik don temtangin poi pat sa ka page and promotion selak na ka option don artli ki benta ki ba batai ngi hane ngani thui pi ka yes bat ka no ka yes kedai ka jingmut jong ka ba batai ngi ba lada ka ne ka video jong pi ka dai ka sponsorship la ne ka video ka ba pi promote leng ba ki jing thet ya ki subscriber deng ba ki jing use ya ki website ba per na benta ba pin yo ya ki subscriber la ne ki watch time awards klik yes ba lada dai ka video jong pi ka long normal claim da don kam ban yes example lada dai ka video jong pi ka long original ne ka long ba claim da promote la ne claim da visit la ne da share link segino ki social media platform ki bayarap na ka benta ban yo more subscriber la ne more views select no se click back hadin kata ka dai ka jing mod jong ka page and promotion tementang ila po biang sa next step kata ka dai ka community selak na ka community hang ne ka dai ka show la ladang ikwa ban tun off ya ka like hapoh ka video jongi ngila ban off ya gane ladang ikwa apat ban tun on ya ki like ngila ban on ya kane ka section nang ta ka ba arpat ka dai ka comment selak na ka comment nang ta ladap ikwa ban on ya ka comment se klik ton on ladap ikwa ban off ya ka comment se klik ton off handrai nga kwa ban on ya ka video comment nga klik on nang ta nga klik back nga selak biang na kane ka option back tementang ilepo sa ka last option ban set up kata ka dai ka kon ka attribute na ka category kita ki AI use ka contribute license selak na kena ka option hane ngini page ka way tong selak na ka category fast hang na ka category ka batay ngi bam kena ka video menta ka dai chapang ki ai nga ka video jonga example ka babatay chapang ka YouTube lana chaki social media app tengah selak science and technology lada ka video jong pi ka dai ka music video selak music lada dai ka tutorial selak how to install lada dai ka gaming channel selak gaming kata ka dai ka jengmut jong ka category selak jar ka category hang ne ban pa
Bat hadin bangi lada ban set up ya kategori seselak na ke option alterate content selak na ke option basta klik no. Balai ngasilak no hane namar kene ke jengmut ladangi use ya ke AI ladangi klaim use ngan pensyai pi hane kene kedai ke benta ke bapentikina yangi lada ka video jongi ka don ya ki footage video ki AI kino ki benta ki bangi generate na ki AI kata kat kum ke jengmut ke long kum haki dur ki video ki jingtho ya boro hi ki benta ladangi don kam ya ke AI hakne ko video ngi selak yes ladangi upload pat normal ya ka video kalam da don kano ki effect na du ki AI lena ki voice changer kino ki benta ki belong effect ngi klik no na mar balai ka video jonga nga kalam use AI nga upload baik normal but high quality kat kum ka original video ke banga record bat nga klik back cadin te mentapat ke barang sa gedai ka hashtag tungin selak na kena ke option guys ke hashtag kedai ke way na ki important step ha ke way pa ke way ke video jongi kumno ke hashtag ke turekam ke hashtag kedai ke recommendation bat ke tag na benta ke area lena ki viewer ki ba you recommendation automatically ki ba promote link ba ke YouTube system te kumno ngin ad ya ke tag bat ad ya ke tag ak sampel ke ne ke video jonga nga dai na pu khasi ke area ke banga upload ya ke video ru hapoh Meghalaya kum ta sampel na ta daw nga to hane khasi video bat nga klik search button next pan nga to hane khasi trick an hak nga klik kum to nang ta example hang nem nga to kumno ban kamai pisa na YouTube nga to has pila ban to hang na kat ba pimon yagi YouTube hashtag hapoh sans pa karakter hadin ma pila dap to yagi YouTube hashtag seklik bak hadin tementang ala dapan set up ya ka video kabadang sa aswa bangan publik ya ke video kata kedai ka public session seklik na ke option public section tementang na pi ya ke visibility ngaladap selak publik tehadin bangi ladap ban set up ya baru gini benta seklik save na pedang du hang na pila i ba ka video jangi kala upload hapoh YouTube bat ka video jongi kedai ka video ka baladap set up rengkat ka video jongi kala publik yagi full set up rengkat ka thumbnail ka kertang description hashtag bat kane kedai ka rule lene ka community guideline jong ka YouTube ka bangi haban follow habaro ki benta step by step haswa bangin publik yagi video jongi hapoh YouTube tengangan menta pilas ngau thu hi kumno ban set up yaki video jongi ka way hadin ka way ka bangi ladap upload lene ban re-edit ya ke video ki bangi upload slam bat ban set up yaki video ki bangi upload menta lene ki bangi upload ringkat haga lenti ka badai kat kum ka guideline jong ka YouTube system tengangan menta pilas ngau thu ya ka video tongin pengkut ya ka video ini pai ban next video da ka way pat ka trick